Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hakashipau tarik mentau nailar arajar arpau kala lumlang ya baro ki MLA jongka ki MDC bat kuntop ru ye kinongkit kam bahakmat jongkani kaseng kenang banyater ya tai sani halor ka jingpen klan ya kani kaseng san partai hakani kejela UMP ka Congress National Parliamentary Seat uba Vincent H. Pala hakajikran bat kinong partai kubor hadin balawai ka jingelang ulai tu bakani ka jelang Kelai keren sani bah halor ke jingbom don ke Sorkar Meghalaya Democratic Alliance ya ke roadmap banchnai ki skim bathamai bat kumjuru halor ke jingbom la jongkani ke Sorkar balailam da keseng NPP banthau yikilat aikam ajam ki samla ki balawan pai na ki jila ba per na ke jingwan sar jong uklam jingpang COVID-19 bat kumjuru halor ke jingbom la bansim khia ke Sorkar ke jing jong ki pai ba khamtam halor ke jing kendu jing na kani ke khlam jingpang Uba Vincent H. Pala ulai turu bahakani ke jelang kelami ru ke jikren ban penkre no lupa na ke benta ke election sa ke ying darbar thawan ke jela ke ban salong haus nam arpo arpulai da ke ba penklan ya ke seng nadu ke grassroots level hadu ke district level bat ban maklan ru ye kitu ki constituency ki ba ke congress kamdan lagi jong ki MLA kami agenda hi ke de hakunu kurkom ban penklan ya ka parti namar ba kumbe pila i ki press bladep ki don kapto kane ki MLA ki ongba de ban organize ka parti hakor komba namar bakani ka government kumba kolong menta ki bon ki benta bakani government kamla ban le kamdon kata ka roadmap hakanu kom bakin penyai ki skim leni hakanu kom ban snai ki skim tumai na kementa ban aikam aijam ki bru ban hakanu kom kumkal balong ta ki jing bon bi ki pe ba ki Kesamjing hakane ka government bementa kamtam hakane ka jingpang covid kat khandai ka ba ia cem jinjar borok te na liang jong MLA ki ong ba ka parti ka deban klain ha jo ka poro ki dan ki ba ong ba u president jongi da kren president jongi da pau ki pres te deban kampau kam kren kanang ba ka parti jingi kandon ka voice ke ba me jingi kren jongi menne kalong ba ni de ban pengklanya ke parti nado PCC level hado grassroots level kemun nado PCC hado district hado block but hado ki unit ki baper temene u AICC general secretary u Luizen Filero ulai ngi ke roadmap hakonu korkom ngala propose mene ba ngi de bandon ke website ngi de ban create ke apps hakajuk ke bamenta kenang kino ki bru ki bakwa ban page ki kam ka parti ke le dan ini kino ki member jong ka parti jongi lani ki elected members dari ki MP MLA ni MDC ki kwa ban yo information ke parti kale ni di bandon ka website na kermen ba ngin sedang do ban create website jong ka parti ha ka kom ka ba kam ibiang tang ba ka jo ko kan simpor ni namar ba kani ka covid ke balong menta ban yai ban yeng ka don ka restrictions sai ki babon ki SOP habot na try kan kam simpor ni Kiwabon ki MLA kila keren kamtan naliang jong keri boy ba meral ila stress ba naliang jong ki youth ni de ban pej ba ki youth enta ki bon ki ba lali keleng keri India ki ban sini ki yo kam yo jam ki students ki da yo suban attend class ni de ban fokus kamtan ki youth naliang jong kam perin yo ong ba abengile ke ngim de ban pej kat kum ka constitution jong ka parti jangi niliang ba changplang stress ba de ban don ka coordination hapding ka CLP bat ka MPCC mud hapding ka parti bat ki elected members da don ka ngi de ban don ka ji keren ji long meeting barbor mong sen o mukul samar ong ba kano ka ba ngi keren apa parti ngi de ban don ka jing ya sotho jumut kenang ba in the eye of public kam ngi keren jing siapan pengklanya parti yang reki berubat kilak ban interpret ba kadon ka division apa parti ringim don ka division apa parti kumba kolong menne barok ka voice ki keren ba ngi trelang na do na po grassroots level mud na do block level district level hado ka state level bat kam tam bu filero un ai kane ke jing seo jing sha Delhi tengah internet ba jing keren menne kolong ba ya ka ba sel tanap ba namar ba Ibai MLA keren ipen laga jong ka jing seo jong but
Gidon huru bakran ba ngidi pan konkret no election arpolai na do menta na marba hakikat tu kat ni ki konsensi example na ka live hundru ki teli ki konsensi ngidon tang chifamut ki MLA te ha garo hilso la ka arposau teli ki konsensi ngidon tang kat khandai ngut ki MLA tengi de ban stress ha ki tu ki area ki ba ngimdon MLA ha ki area ki ba don MLA ki la take care ki la organize ndre ha ki area ki bomdon MLA pat dan ni bomdon MDC pat ni hap reorganize parti namar ke babon ni ki party leaders jongi ki la fet andre mentapat ni su appoint tangki ad hoc president block dan ni district but unit bakar per ndingi de ban regularize kene ka jing ya kran he ke menta ka singi ke tang ban pengklain be ya ka parti the rest sing atrai ka jing kran namar ba ka slam na do listing do I think from the party, though the notification from the government has not yet come, but we already issued a notification from the party that anybody who wants to contest the MDC election in Karel should give their name, should apply to the party. So the process in the party is already on for the last 1.5 months. So Mukul Sangma is there to see to organize the party to face the elections much in advance to be more prepared for the coming election. It's not that today so it was discussed and he's in Karels not because of anything, but because to have a preparation, a better preparation for the party for the coming election.